Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Frank Motors, ka jaka die kali kaba thymmai jong ka Tata Motors, ha Laitkor, Rngi, Shillong, ryngkat bad ka Net Foodish. Order ma phi, ngin wanrah ma ngi ha khyrdop ïing jong phi. Don't get drunk! Don't get drunk! Don't get drunk! Yes, right! Yes, right! Ka Mental Health Department jong ka South West Khasi Hills District ka la rakhe ïa ka sngi ban pyrshah ïa ka jingkhaïi be-aiñ bad ka jingdih ïa u drok uba ktah ym tang ïa ki nongdih, hynrei wat ïa ka ïing ka sem bad ïa ka imlang ka sahlang baroh kawei. Ban pynsngewthuh sha ki paidbah halor ka jingshyrkhei jong u drok, ka Mental Health Department ka la pynlong da ka jingïalang paidbah ha Ïew Mawkyrwat, ha kaba la ïashim bynta lang da u Bah Shimborlang Kharbih bad kiwei de ki officer. Ha kane ka sngi la pynlong ruh ïa ka jingïalehkai drama lyngkot na ka NKD Group, kaba la pyni ba haduh katno ka jingktah jong u drok ïa ki longïing longsem. Ïa ka jingim, ïa ka bor jingmut jingpyrkhat ruh, u drugs u ktah ïa ka bor jingmut jingpyrkhat. Lada u ktah ïa ka bor jingmut jingpyrkhat, u pynlong ïa uto u briew ban suicide. Suicide kaba mut ba u briew u pynthap ïa ka jingim la jong, ne u shim noh ïa ka jingim la jong. Te hangtei ha District Mental Health jong ngi, ngi ai ka jingïaleh jingsumar kum ki counselling bad medication bad dawai. Te nga kyrpad ïa ki nongshong shnong ha Mawkyrwat ne ha kawei, baroh kawei ka district, ba lada ngi lap ïano ïano kiba dih drugs, ngim dei ban ibeiñ ïa ki, ne ngim dei ban shim ïa ka rai ne ïa ka aiñ ha ka kti la jong ba ngin shoh ïa ki, ba ngin lum ïa ki, pyllait social media ïa ki. Hynrei ngi dei ban pyni lad ïa ki ba kumno kita ki lad ki lynti jingsumar, ngi don kawei, ngi peit ha ngi district jong ngi ka dei ka District Mental Health. Ngi ai ki dawai bad ka counselling, kata ka jingïasyllok ngi ai. Te ki pun ki jong ki ngi ki kmen ba la jong ki ba ngat ha u jingdih. Ki dei ban ïalam ïa ki, ban pyni ka lad ba don ka lad jingsumar, ki lah ban wan ha CHC Mental Health. Ne ki lah ban leit ha Shillong ruh, ki don ki rehabilitation kiba bun. Te na ka liang jong nga, tang kane hi ka jingkren jong nga. Jong ngi u ktah ïa ka jabieng kaba nyngkong. Nangta u ktah ïa ka met ka phad jong ngi baroh kawei. Bad u pynlong ïa u briew bun buaid. Nga trai phi sngewthuh ba buaid long kumno. Ka jingbuaid ka jong ka kiad ka pher. Ka jingbuaid jong kiwei kiwei ka pher. Hynrei ka jingbuaid pat jong une u drugs ka pynlong ïa u briew ba ynda u la kut kato ka jingbuaid, u kwah biang ban dih biang. U kwah shi kwah. Kaba ngi ong ha ka ktien Khasi, haba la kyrni ka jingmlien, la eh ban thad ka pynjri jong ka. Dei na kata ka daw kaba pynlong ïa kine ki nongdih drugs ba kin kwah shi kwah, kwah shi kwah. Bad kaba pynlong ïa ki ruh haduh ba kim don shuh ka pisa ba kin thied, ki hap ban leit tuh. Ngan ïathuh khana ïa phi, ki don ka ha katto katne ki jingjia kiba la jia ha kine ki khyndiat sngi, kiba ngi sngewtriem haduh katta, ha kaba ki dukan ki shah kyndang, ki skul ki shah kyndang, ki office sorkar ki shah kyndang. Balei? Ka la pynlong, wat la ngim pat ïoh ka sabut, wat la ngim pat ïoh ki sakhi satar. Hynrei ka la pynlong ka pynlong kine kiba dih ïa u drugs. Ma kim don pisa shuh. Ka met jong ki ka dawa, ki ïoh, lada kim ïoh drugs, nga la i ïa ki nongdih drugs. Haba ym ïoh u drugs, ki ïoh. Nga briew mynta tu. Nga briew khynnah uba ngi la kem, uba don ha ka jingtuh ka jingthem jong u, ba hadien ba ngi la kem ïa u, u dei u khynnah dih drugs. Te ngi balei ngi tuh, ba ngam don pisa sar ba ngan thied ïa u drugs, te ngi shu tuh noh. Te balei ngi tuh, te nga ong sha, ko ngan sar, nga shu kumba ngan ïap lada ngam ïoh u drugs. Haba nga buh ïa u hapoh thana, ha lok ka jong ngi, u kyiuh, nga briew, u shu ko. kpoh, ka suk, ka kpoh, ka suk, ka khlieh, ka suk, saw. Ba Blei kumta. U ong ha ktien jong kito ki khynnah ki drugs u ong la suffer. Ka mut u suffer. Ka mut u jynjar. U jynjar balei? Ba um ïoh ïa u drugs. U jynjar balei ba um ïoh ïa u drugs. Na kata ka daw, kane ka sngi ka United Nations kaba dei ban peit khmih ïa ka pyrthei hi baroh kawei, ka la pynlong ïa ka 26 tarik ban rakhe ïa kane ka sngi ban leh pyrshah ïa u drugs. Namar ym dei tang hangne ha ri jong ngi, ym dei tang ha ri India, ym dei tang hangno hangno, hynrei une u drugs u la pynjot ïa ka pyrthei hi baroh kawei. Ym dei tang ba shna ba pynmih ba ei. Kino kino ki briew kiba ai jaka ïa uno uno u briew ba un pyndonkam ïa kato uno ka ïing ne ka kamra ba un pynmih ïa une u drugs. Bad kita ruh kin hap ha ki kyndon aiñ. Ki lah ban shah kem ma ki ruh. Ym dei tang uto ba shna. Shah kem lang bad uto u trai jong uto ba ïing ruh. Te na kata ka daw, lada mano mano na phi kiba ki don ki ïing wai, ba ai wai ïa uno uno ki briew, peit bha, peit thuh bha ïa ki briew kiba shong uto. Namar lada phi don ka jingtip ba kito ki briew ki pynmih ïa kine ki drugs lane ki jait dawai ki pynbuaid ha kato ka ïing jong phi, ba lada ngi lap ma ngi, ïa phi ruh ngi hap ban pynïaid lang ha katkum ka aiñ. Nga kwah ruh ban ïathuh ïa phi ba ka ri India ka jong ngi ka la ïohi naduh u snem 1985 ba ïa une u drugs kam long shuh ban shu sngap kynti. Dei na kata ka daw ka la shna noh ïa kawei ka aiñ ïa ka ban pynkhing, ïa ka ban pynkhing ïa ki nongdie drugs, ïa ki nongkñi drugs, ïa ki nongpynshna ïa u drugs, lane ki nongthung. Namar ki drugs ki don bun jait. Ki don kiba shna hapoh laboratory, ki don kiba ki briew ki thung bad ki sa pynmih nangto ban pynkylla sha u drugs. Ki don pat kiba khreh lang bad u jingthung bad u chemicals ban pynkylla sha u drugs. Te dei na kata ka daw ka ri India jong ngi ka la shna ïa kawei ka aiñ kaba long, kaba ki khot ka Special Act NDPS, Narcotic Drug Psychotropic Substances Act 1985, 1985. Bad ha kane ka aiñ ka bun shibun ki kyndon kiba batai hangto. Ka dei kaei kane ka aiñ, bad yn leh kumno ïa kiba pyndonkam ïa u drugs, bad yn leh kumno ïa kiba die ïa u drugs, bad yn leh kumno ïa kito kiba shna ïa u drugs. Te katto katne ki aiñ kiba nga kwah ban ïa kren bad phi hangne, kiba dei, ngin ym kren baroh kawei, namar lada ngi kren baroh kawei ki don da ki phew tylli ki section lane ki kyndon hapoh jong kane ka aiñ. Te ngin ïa kren beit tang ïa ki kyndon kiba dei ki punishment ba ngi ong, ki kyndon ki ban pynshitom ïa phi lada phi leh ïa kine ki kam. Kaba nyngkong ka kyndon ka dei ka kyndon kaba 18C. Kane ka kyndon ka ong ba uno uno uba thung ïa uta u opium. Une u opium u dei uta u jait jingthung uba pynmih ïa ki opiates, kiba dei ki drugs. Kane ka kyndon, lada lap ïa uno uno uba thung bad uba pynmih ïa une u opium lane u opiates, uba dei u drugs, kin shah pynshitom 10 snem plus hajrong ryngkat lang bad fine 1 lak. Kata ka dei kawei shuwa ka kyndon. Kaba ar, kino kino kiba pynsaphriang ïa une u opium, kita ruh kin shah pynshitom ha katkum kane ka aiñ. Nangta uno uno uba shna, mut product, no? Uno uno uba produce, uba pynmih production. Nangta uno uno uba manufacture lane uba shna ïa u drugs. Uno uno uba don ïa u drugs ha ka met ka jong u, possession. Uno uno uba die ïa u drugs kaba long sale. Uno uno uba thied ïa kine ki drugs. Nangta uno uno uba rah, ba transport na kawei ka jaka sha kawei ka jaka. Nangta uno uno uba import, uba shim na kawei ka state, na ka ri sha kawei ka ri, lane uba export na kawei ka ri sha kawei ka ri ïa kine ki narcotic drug substances, lane ïa u drugs ïa ong, kin ngat ha shibun kyndon.